Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. UMLA ka Maulai constituency uba PT Saukumi bat ka HYC Jayur unit. Hakasngi balang ka khandai terik ubanai jileu arjar arpuwei keliasno okti lang habano senyang sha ki hindru photli ki longyeng ki baduna ka jingyo jong ka snong Maulai Jayur balasam haying snong haba ai jingkren UMLA ulapan pau babun ki wo dong wo nia halor ki jingpen mi khubor jong u kha lakadei hakot khubor neha ki electronic media hanrai upan pau bo jus ngam bad open pau bo open mi ki khubor namar ba ki pai ba ki don hok bad ki hap tip ka UMLA ule namar dam ai kin bo jingkeli bo ule ayu UMLA ulapan pau ru haba ki pai ba ki sok mauru usok hanrai haba maki ki jinjar mauru ukhus lailang ula perto ye ki kam jong ka HYC kabalayai peteng ban ai jingerap ya ki bamat jinge hapo ka thain bad wat sabaru Kadbau Presiden ke HYC Maulai Circle uba Donbok Langkar Lingdo ula penpau bakum kaseng kilami syakmat ban senret dawai ya ke Maulai bad bon kiwei ki jaka upen pau ya ke jing sngongo ya ublei baha pedeng ke jing mi syakmat jong kaseng henrei bon ki dekat ki klam ya bit ya ke jing pang COVID-19 urang ba snong uba ki krim ubalai don rengkat hagani ka sngi ula ai kublai UMLA bat kumju ya ka HYC Jayur unit habai dai bat kani ka jing ai jing yarap jokki nang liang jongka kun hon hi ngashkwa ban ong EP ba nadu balawan ling shop kani ka klam covid kat kendai hakani kasla partai lani hamne po ri jongi ngim simla shop likti nak kenal macam senam ngilami syat surat ngilayat nakawai kejaka syakawai ngilale yakni ka jing senret dawai lani ban spray yang new sodium bacteria free hakling snong bat kumju ro ngilale ban ai yang kimarbam tang snong mulai resabar jongwe snong ngam julat ya ka jing ong bat ya ka jing ret mensim jong ki kat ningot ki brio hag ki puan ki ong ba wat nom litur jan bat uti dukot HYC yo undai ma u karya covid kat kendai kene kelawan ra ka jing ting ngakemau hag ki puan ya ki katuk kat ningot ki ba mod bani kendui HYC ki latin tak gue ngedon ke jingkerman bat ngasnguruk ban phla hakmat jongpi bakana bano kakam ya ka bama phi mangang ngile na do kaman sim utai bana jirong juina kidi kho jong HYC sanphon ruphongot kimi nakasgi shakasgi hausnam balada mantau snam ro komjo ngimi don weru udukhon lane umamba jongi uban syak sumar hakita kijing tiapang haki hostel ne haki containment area kede barkhot kede ka jingi ka jong blai yapi yangi iwe pewe te hagri ka por ke bamanta man ngak ban kenal man haka ski man ski blada haka por ni lai ban sngolam nak ta kireu kentai kiblat ngiu i lembak ki social media lembak television ya ka jing ot ka jing nam jong ki ngilai hapo mat pran ban yarap kerpang na jong ki idoni wi long kemi hakapor bang ai jing ram ilai kran bak nga yong ba ngasai i phi ba bat ya ka kanhon ba philai rap nagawe ka snong sakawe pa yong kadai ka sin balingkong yang kum kanong song yau ka badai nanti than opar shlong keumbangan yok pedang ya kabaku menika jingeram ngayu i bahasnong mulai tang kaseng gejong pi kebayaram ngayu i ke ong yo ngayu i yo MDC ngayu i ya kiseng samla ngayu i ki darbar shlong bat kum ta terter ilakran
lingba kajing smosi ba haga jaka kajong i kam judon ke bokum tai ong sin bani ko ngayo pedang hang ne pomot pram teka i ke bang akwa ban ong happy bar hangi lang wi pewe kashnong molai hi kadai ke we kashnong ia ke ba haga ni ka klam ko bet khat khnai ngilei tre ringkan nginom ai borom tang we ngaken mau habang ngayat ngayeng na ko we kashnong se ko pat kiseng samla ki dorbar shnong ki seng kentai ki riu simen ki seng balang ki opher bat hado UMDC UMLA ngiyalek bat ai ya keti kamon keti kedang nam ta ki badan kam ke jingram tinggal sopan ong nam ta ke ke jingelong renti ka je trilang jong upat ba no jong snong molai ngasngoban ong thi yang a iwe piwe tongin pelong ka jing thap tilang yakini paro khat ki blaya no senyang ki blaya dan bentah hagini kisi ki blada paro toi pelong ji thap ti kulish bon nomor ba hakaji lenting ngim kwa ban sim burom tang we le ne arngot ngi ai burom lang ipi bat ngat nom la wat klet ka we ka kunhut ka football fans ka banang ni national molai jongi la pentip sanga wat kan ni ka kunhun ro kadai ka football fans jong ka Leeds United wat kan ni ka kunhun ro kadang la ban lek ban yasnyang lam ya ki long yeng jong ki ru kan thai ya ki long yeng jong ki khun swet hang ne pok song molai jongi teka e ka bang ko ban on ha ka ni ka klub mat ka bom ta nagling jongi choisi ni sko tho hadin bangal pha lamba ki dit members ha ki ar sen kan thi ban pha yaram e ki long yeng hang ne pok snong lan nas nang yo snow shu ya kisor ha ki ni kiski kita yo kibradam ngala perkat bangin le ya ha ka we kaski henry lengba ka jinget trailang kum ong ba i emily ila phone ba ma ir idon jimot ban man le e hang ne tinging ong ba kanom shi me ko portong ine klop nang haju te kani kani ke si ke ba mental leng ba ka jinget trailang jong ka HYC objur unit bat ka bat nak leng jong local MA lapan long ye ke si ke ba mental tinga ko man ong ep kum kilong kme ki bala do no ila ki bala ki ski ha kini ki ski ki shi banai tam ki bala dam wat ki long kpai be dan lang hang ni kai ke bang kwa ban ong ipi wat nam do jingerman ha ka ba kum ni castration ngasu tho bat ngi su tho kum ki bre ki bangai to ngindam ngin phai jar lingba ki jeng nge jengi how to you want to jong namar ngi su tho ha bang ngi lai kendo bat kham tam kitu ki breu kibla ai testimony ma lingba ka jing ye kendo yu new klam lingba ka jing pan ka bala ling shop kri ka kham ko wet ka tnai ki tho ba ka bor hi ba ka bor ka ba khau nge ba kam dei lingba tu dawai ku bala inject da ki doctor la ki nurse dawai ku ba kham khau hi ka dei lingba ki jing jau ma lingba ka jing dem bantuai ya unang bunong thao Mathai baro ngiatip banatu arhajar arpau ketika jingwang jong ketika kam covid hakari ke jongi kelas dang naso ban ai kuble yu ble belum nongbu nong thao ya ki active member jong kasrong baro hakasrong ke jongi kela yo wat ke containment area ro henrai kinong kit kam jong kasrong molai jur klem ri nyatur be sakmat ya kapan penbet penbiang ya kita ki ying ke belasa konting hak itu ki por tengah aku play ru hakanika snem ke babentaru labun sisana po asnong jongi bat kum om no keladon kelong ying ka badu no ila ki bait ki bathon henai nagaling ka jong ka darba snong kam sem ino ayaki mdan kata kacing ti mdan kata kacing smit tur bet let bet one bet pendiap bet ki kam ni smoke pu wadai tang ublai wana cerong ubala banri banda yanga yapi ndai bangin ong bangi ngidon la kabor ngidon la takacung kabor ngidon la takacing cing sumutu ndai barabot phai ublai un yarap yapi peni yapi yanga ka lenti komno bangin ya bangin yeng bat bangi lek sekita ki yeng ke badan kum ke takacing ja ka ba sosi ke jongki ni hab ban lek
Nrai ka jing don kat ka jong play hadu mentang gilong kum deng kum gilong. Tengai khu play ya ka executive committee jong ka dar ba sinong. Ka kum ka sinong hakini ki singi ka bladap. Giladon hanai kum ba si phau tle ki yeng ka sha set slong. Athai phia tip sha set slong. Tong ba mentang so ba bun mat ki pendan kam da ka karantin ho. Ong ba song karantin. Kerki na kaling ka dar ba sinong. Ilayo ika ban a ika jing yarap ika tu giye ka baca set slong si phau ye kari kalong ka jing te rengkat jong ka darbar sinong jayur bat ma phi sia kinong song sinong dai tang kinong kit kam jong ka darbar sinong kenau tang ka darbar sinong kam la ban le yen hendrai ka te ka jing te rengkat ka jong phi sia kinong song sinong ila ika ban yarap ika ni ki pro kerki ki badan ha ka jing sha set slong ki jong ki hading ka ta ga layo ta kini kita yo ka diap Ilayo ang man yung pukunay talay kiying nakadarwas nung ya kabangin ya kacingirap bangidang dan susu ka program kabangin budan kacingmut kabangin le mentak ngay indai I sungtadat banakaling kecuasi lapun yang bahkan dan kacing penbet ke program kacing kia kini kapor mamenta ila sangai ano bangin sa sedang yang lasa kesngai ya kaban ya kacing no senyang sa kinong song kicungi wakum kini kapor kabadan kacing kim khat Bam yo su ka bala ka sngai wat teng tiang na silong bali bala ro man la ka sngai ngali sa chan kenta ying chung ti bro na ngali biang mata yo wat wan no phai kali no la do ka bala đâu tôi ba ai nga la ka sngai ong pa wat wan ra kali no suwa la yo du ong ka bala ta ka ching tu ka bala ka sngai ka chongi ye xem ka ching ya si sha ha ka ying ka xem ka chongi ringi ngô ban ai mu yo play lembaga jing don lang jong ka HYC mawai unit but Emily jong ni kini kapor iyo kini kicing rap ka kongsan na ka benta ka jing im ka jing longdo ka jong ni pat nga so ko ben ha habang lapit yaki babon ki berende kapor mata ala bonong ki dang deserving ki hok ban yo akum gani na benta ka jing yo bar ka jing betip jong na ka ki dong song stong jong komjur ka scam na kapor ka dong kam ngenang yai beteng Panai ke jirap menta jopi kemudian kamar selai namar ba kumemeli hi kali ke menta jungap dalam kamar pi bajirap pi panai pi benda pai pi kamtam hari kapor ke ba dan ke jingek ke bakrau hadu kata dia hani kapor menta jing sam kelong ba sipogilu khau na ke menta jongpi kemudian gibra dai plai barit ngapet mene pe plai barit dem long hai plai barit ha ba simpla siwa Sipogilu khau tentang tahun depan udah udai udah pada bertemu yang bagian lain dan bertajam di bidang song. Di hoi kita kerja siapa di jing ai barit dari ini jing ai berpeklan gelong ya ka met ya ka phat jungi ngila bertreng ngila berkata ngila banjeng berkumjuru ya ka ba ngila bansyakri yang boleh di sengi mata baro-baro lebih semat mohon nak yang berdok Lakadin nakading jonga, lakading MDC, nakading dawarshnong, lakading sengsamla, nakading joki NGOs, baro hi kilayaram. Baka mas mo komen galong ba mlay tang hutag iseng, kidon giyeng kibak hambit kambiang. Kidon giyeng hambit kambiang, namay na jong hambit kambiang, kikiniya lang kati kajirap, marjan ki marpa, kani katay, kailang kajirap lang mata joki, nabat i galong ba kijinja, kanistam, kadu hadu kata-kata. Berikutku nak benda jong nak benda gitu kita ai kisah tu kacing pier ke lohang ni teng lah dong benda kadang dia kuat penmi kubur penmi YouTube penmi local channel dekat benda jong haban penmi dalam penmi dalam ai dari pai kem tim ki pai jong mulai ki pai jelah le ayu ba pedi sau kami bisa sokar ai ule ayu ai ule kumno sam kumno ijiban toy kadang benda juga ban ai dah pisau tu apa yang jong jing tre dan hi gibo dan giba wo dong wo nia ngate ab yus ngap na kadang benda juga ban ai ngan ya ai ka belum melie kadang benda ban ai jing arab kadang benda juga ro ban thok khobor kadang benda juga ro ban ai sa YouTube local channel kadang pat ba ken tip maka terekam ban hak jo por maka sorkar ka sorkar ai ke skim yang kadang benda juga ya kaba nyerap na menta jamba te hakin isingi menta ngila poi hak menta kaba hadu kata
si benai tam dan kam dan jam dan belan dan sengi maksudnya ai bahadu kata-kata bakhambun hapo jong kamulai jungi bakhambun umjur kibun to kibun kidong bela ki belah lang belah beta mulai beta har jiau pamenta berbandi ya kimar bam kalong bagi ban lechayo syahat menteri hapo yo bohat bun kimyo kam kimyo jam yo belah sengi nasu sengu bahan amda jong pi bagna ong ngani gawai haba biang kam ka jam pi biang belah ka sengi pi biang yo kot jong pi haba suk isan pi suk lem banga haba jenjar pi jenjar lem banga haba yo ka mai pi ka bahaya balik ke bon ki long ying hari ni sengi mata ki lai thu ba itraying in ong isiu no ai ka baying lalu lang ta dadak mata la pulat si benai la pulat ki benai kebalai ki siu siu dan teng fa school yung MP wan mata school kumlong online hapan siu ba school kabam ka di mdar na dong sedang ka chupai ka jingi apa ha kini si mata ndek ni ko wei na ka bata jo ki dong showai dan mano ki try ki be yeng yapi itu ki try ki siam ka jingi sarkar la mi ya ko notification bagi trying kimla ban be ying ya kino shawal da kim pala ban siu ba ying hakum kan dikopor ba keren dia kan dia lamar ba kasokar ru karapo la ka jong peta ka kana pe ba kasuk ha bar ki baduk masuk lenjar hadu kata-kata kimyo kam kimyo jam kimyo bela kimyo sengi kimyo trayok ta labu jinge ba dia lamar haju kopor apa dia jong jinge bupli ki baduk masuk wan sang bi peta ka jinge pa hapan siu ya ka bai wai dia babun la komplain sarkar la pembi na kawai hukum kaba iki trying kino ki be ying ya ki try ya ki nong shwa ko mo ne por kandan ka an ka kham kaba nak yang juki kin siapa ka jinge te ka jingger pa jonga ya ki trying ong sobha ta ka long ka bala ya rap lem na ka benta jong ki beduk ki besuk hakum ngani ka por ho ki don ki brio ki don ki nong shwa don ki trying ki bha lamar ba kambiak kam ka jang nak dia joki kita bermaaf no mentai ya kebayin kita ru kita try mabha wat umyo wat nak dia joki nong bagi nong gitu ban wat sajai nong mio sai tu ki wat don ki ba ai wat kita ru betres ni wat bro shita ki siu aspasan fo lai spa wadang dia joki ki ba ai aspasan fo lai spa ru kita ni bayram dan ki bri go ba bat ngaso kemen kumbolong matahi ngilong kumni ke bolong mata wat sibenai hitam ngimyo kam ngimyo jam hendai babun Iwan Syahmat nak yang jong ki Iwan Syahmat nak ba banyarap nak benta jong nak benta ke beduk besuk tengene ni kapor banyarap kapor bagi ai kapor bangin lep miat nak benta jong pi ki pai ba di hak ni kapor madang muslim syu nak kapor stem lupa dia ke jing betip nak yang jong ka long nong song sdong nak dia ni nak dia ni pom jur mulai kon sihi barakawin nak dia jong ador kabat pi karena menunjuk kamu suka pentip supaya itu ini persiang but I yang kajirap hatam nak bertajong nak bertahi pak ngisong komen di HWC kelemi Syahmat babun ki balang ki babun ki pak om ne yang berdon bob tapi dari om ba mri manajan bagi member jong HWC ba boleh namar bagi rum shum shendeng la bani positif ndeng ngisong komen bagi member jong HWC hakini kesengi mata nadu ketika first wave kau arpo hadu mata i bagi nak sengat asya tak lani energi man i bagi energi asya mentaki di members of HWC boleh nadu mensim ki train mata jing baha jing mian kau boleh sibon ya
Muksiar. Sabiang Muksiar. Sabiang Muksiar. Siar Lanang Rom. Siar Lanang Rom. Dapur mengap, kebawan semat,